Balai mi madan Nonghikai SSA hak jylla. Hado kadno teliki kynhun SSA kiba mi syakmat ringkat ke jingdawa ke jongki. Balai lapia ke kynhun Nonghikai SSA hak ar kynhun. Kaei ke jingya per preng kini ki ar kynhun bat kaei ke jubab jong ke sarkar. Kublai parlog ni priang sangpai biang pi syakar ni ke jingbatai lyngkot ke jongi ya ki isu ki ba per bat minta ke singi nyele ban batai lyngkot halor ke jingya ki jong Nonghikai SSA hak jylla. Kumbabi tip hi badan artali ki kynhun jong Nonghikai SSA hak jylla Kaei kabala agateng Meghalaya SSA Schools Association hapok ga jingyalam jong iba Aristotle sirimbai bakawei pat ka all Meghalaya SSA School Teachers Association hapok ga jingyalam jong iba Peter Ternyang. Kaei ka jingdawa jong kini ki ar kynhun. Kadba ka all Meghalaya SSA School Teachers Association kalami madan bandawa ya ka Pynkiew tulop da ka ba syong telan mengor madan malki kata nado ka shitarik mentau benai hagawai pat kaliang ka Meghalaya SSA Schools Association pat kala pelong da ka general meeting haka artarik hamadan student jayau ban pin sngow ya ki jingkendo jongki nongyalam kani ka kynhun bat ki he sarkar ha ubnai ubla lej halor ka jingdawa ka jongki ban pinya so no ya ki shatatnat ka puli ka puthi ni kata ke regularization ha ka ba da ka wei ka sur kila rai ban yai pen kan mau ya ka sarkar ha lor ka ni ka man kumba ka long hi ka all Meghalaya SSA School Teachers Association minta ka dang yai beteng ya ka jingya ki jongka hamadan malki namar ka jingbam hun jongka ya ka jubab jong ka sarkar. So today we had a meeting with all teachers who have come and participated in the competition. Our teachers they have decided that we have to force the government. We have to visit again the secretariat, the education minister, and at the same time the CM. But when we reach here, the CM and the education minister were not available. So we have met the spokesperson of the government of Meghalaya, Paul, and we have discussed with him, and he told us that yes, the government has prepared regarding the presence of the education minister. He said that in the sake of the education minister, he said that the education minister has already submitted first representation to the chief minister, but the chief minister he asked him that he has to prepare under the second presentation. That's all, and he has advised us that we have to meet the advisor of education, Sir H.M. Champion. Shwangi kwa pentip ipi Kaei ka daw ka bapi penlong ya kani ka jing yakhi hapok madan malki mentala prasni ka daw hi ka kongsan hi namar kumbang ila bo ka janda ka jungiru ka wei hi ka daw ka kongsan ni ka de ka jingbom sha Pynkiew tulop jungi mentala prasnem ganti te lo ta no rem ngi dawa ngi wan hang ni bandawa ya ka sarkar bahkan Pynkiew ya ka jingsiu ka jungi ka bala sateng mentala prasnem ganti ngi mentala prasngi bapi syong hang ni hatu kala don kanu ka jing pha khubor na kaliang ka sarkar halor kani ka haduk mentaka sngi kani sngi bom mentang sngi bopra kam sinu don kanu ka respon ni kanu jing khot na kaliang ka sarkar tat haduk ani khlimat bom mentang. We are taking out the sit-in demonstration program here in Shillong Malki ground against the failure of the state government to fulfill our demand. The demand is that we need the enhancement of salary from the state government. So due to the reluctancy of the state government and for their failure to fulfill our demands, we are compelled to taking out this sit-in demonstration program in this Malki ground Shillong. So for the time being, till today, we haven't received any positive response from the state government. Niwan kenang ha kaniga por kabamta namar ba ngila ai ga jing tho cha ka sarkar na ni ong ba hadu kalai potri jong September handre kam sem kran ai kam sem jawab ai te ha kaniga por kabamta ki Nonghikai SSA na garo na ribohoi bat na jantia mo niwan kenang ha kaniga jaka kabamta ban pensngu cha ka sarkar bahkan pensengat lem ganyangi namar bang mom tak kijing su kijing tadar kila nang kiu hendrai ka salari jungi kadang ne aju tak kenya sterik kenya wan ni nimban se ban ya ka school ya kena school bat kumju ru ya ka jing ka sem no la ka jing ban se hakwan man syong ni namar ka sarkar ka snap thi ada ka sarkar kam sim kya ban Pynkiew kene bat kam sha skor kene demands jungi nagliang jungi ila rai ban syong be hang ne bat ngin saya sim gi pat kisin jam ki ban ya
le bat ke sorkar. Hagawai pat kaliang ka Meghalaya SSA Schools Association pat kelarai ban pinbor ya ke sorkar ban pin urlong ya kimat jingdawa ki jongka. Aristotle ya tu ingi halor ka jing lang jong pi ka ba pilap long ka arterik. Ka jing temu ka bangi kod ya ketu ka general meeting hak tu ka sengi ka long ka hadin ka jing kendu jengi ya u director of school education and literacy is Swamil Tembe hak Patrick jong bunai September jong taw snem bat kum juru ya commissioner secretary jong ka education is Dr. Vijay Kumar Menteri hak khat khandai trik ubnai September jong taw snem hak tu ka jing kendu jongi kila ya thu hangi ba nakaliang jong ka government hakabai dei bat kini kidiman sejongi artli kabanongkong kadai ka enhancement salary bat kabaar kadai ka merging lene ban observe shapo education department na ka state implementation society dan in short ngila banong regularization te halor kini ki artli ki mat jingdawa barang sating jongi ki balas lembha nakaliang jong ki niki officer jong ka education department kila pentip chengi ka association bakumba kalong menta nakaliang jong ka education department kala pun kre shachai ban wanrah ya ka cabinet memorandum hakabai dei bat ka job security I jong ka service jungi Nonghikai SSA te dakawai ka sor unanimously and collectively ngila shim ya karai ba nakini ki atli ki mat jingdawa jungi kata ka enhancement bat ka job security ngila jed ha ka to kasngi bangin I pressure ya ka government bakan penurlong no ya ka nika job security ya ka service jungi kumbala le hagiwei ki jylla kumban suai nuksa hapo Assam Manipur Nagaland Arunachal bat kiwei ki jylla hapo ri India kilanang le ya ka ne Tika eka jingya pair hapadeng ki ni ki arseng bat balai mi ke jingya pat hapadeng ki Nonghikai SSA hatu gani kam pentelot no ya ke nongrem ke ba ki layeng Ngiyo ipat nakaliang jong tu kawe ka kynhun kumba kala pen ngau ha tu kasngi ha ka jing lang ba ki kwa ban pen scam ya ka kam om ban pen he ya kata ka tulap kum ban kentiu ya ka tulap kumba pidawa ma pi ka ba pidan ban ong halot mah ka bede berkata kum tamo ngiru ka poin ka bar ka jungi jing sha ka di ya ka ka jing pen scam ya kam ka jungi hi hendrei ngi hab ban smutu kum kinoi kai namar ba ban pen scam ya kam jungi ki bon ba ki jenai bat ni septiang belong ba kani kawai lada kampat don kanu ka jingkran sha nang yang sarkar halor kinu ki kendon bakan le kata kating long ba yo ngilong sendet kum kitu contractual mensuamo ki basu sabe sendet tingi ngim kwa balong kum tangi kwa bentip swang nomor ketu ka ba benta ka ba kongsan bat ka ba ba nang yang sarkar ru te ketu ngi labu ka ba ar nomor bele ngi rungi kerpat sarkar bakan sim ya ka phase wise regularization kamot bakan sim kendiat ya kata ngi kwa andri kan ni kan bampor andri ka epat ka bangidon kam ha kan ni khlimat ko manta ngila sem jenjaan pelat ban penbit penbiang ya kan kam hiang sem nadu aja kan riu ngi sapan kiu ngi yo khat khandai hajar sau dengka nam tagi LP bat ar pojar sau spak nai pulai nam tagi UP hausem aja kan riu ka dor ka mur ka banadu hausem aja kan riu bania compare bat hauni war sau ka di sabneng skando jadi halor kata kan rim ba ya kan hans ya kan ka regularization ngi ka jing start ka sarkar ba kumno kan sim hilat kilti bakan le ten rei ya ke jonon kam ka jungi bamenta pada kumkinon kai ke bangiman ka dei ya ka jing jar plat jungi limbai ni jing siu ibarit ti lingba ka ni ka jing ya phia arleng jong ka kynhun SSA hi hatu kan pentelat ya ka jing dawa jong ki Nonghikai SSA hi kawai da ka ba yumo namar ba ngimla banlen ngi hapo SSA ngi don artli session ngimla banlen ni kata ten rei lingba ki kerteng gi jungi phila ban suthu kawai di ka school association bat kawai pada ka di ka teachers association haga school ki dan bon bahai kriteria ang tomo te rengi pat noi kai te ngi sim bet tang ya ka benta noi kai te ngim sung pheri kata lada ka don ha no ka benta namar ban re lada ki ka don ka common issue ngi la ju ai teng ngi jing kersan gi jungi ten rengi pada ngi bo yo noi kai khmat kum ka seng ka jung ki noi kai ngi bo ning kong sap yo noi kai khmat dia lor kata kan rim ba ya kata ka jing yu jong ki ngimla ban ong ye re ka jing sutu jing nang kai ngi sim yang kata bat ngi yeng hiru manta ha ka jing dawa ka jing don kam ka jung ki Nonghikai kai hatu pisim bakane ka jing ya ki jong ki ka jing ya pat jong ki SSA kan pentelat ya ka jing dawa jong kawai nak ki kynhun ya ka ni ban ong kata ka jing ya pai hangi tingim sim ba ngi ki Nonghikai SSA ngi ya pai namara ka to ka singi hak atrik jong nai Oktober pilio hi
Taki hajar ke Nonghikai SSA ke badon hapo ka Shetri jongi hapo ka Meghalaya SSA Schools Association ngelawan syaka general meeting. Tekam dai tang ka sen ka bangi kita kot ki baladon bangi ke Nonghikai SSA ke baladon hapo ka lama jong ka Meghalaya SSA Schools Association nakapor pile yo ihi ngi ya kata ka streng jongi ngi don baikum to. Tenrai panong ba kata ka SSA ka divide namanta badon ki portion jong ki ayuba ki split out nangi tinging yo I kamdon ka kum kata nga kwa bien ban hang ne ba kumba ka region I kade ka reason sharp ba but ngi don ka fundamental rights sakaba kinu gi kynhun ke laban form ya ka association te sesisen nga kwa ban hang ne ba ngim don ka ban comment halor ka to ka jing halor ka to ka jing ki jongi handai ka wei ka message ka bangi kwa ban pha shaki ba ngi khot yaki ban wan shakami jing yakren bangin ya trailang nakabanta ban fight yak issue jong Nonghikai SSA. Tekawai ka jing kedau dai kedai ba ki ong ba kani ka jing pen scam kam dai kan dai ka proses ka banang slam ba. But napteng kini ka jing dawa jing ni ka long bangin Pynkiew shoy ka tulop nomor ba kimla shu ban pen im ya ka ing ka sam dai I jing ret tulop pi don im ban ong long ba. Kapai dai bat kanemo ya kata ka jing ka ideology jong ki ngan nom don ban control. Na pedang jung kini giar man sutu ba katkum ka chiti balawan na Ministry Government of India, Ministry of Education Government of India 31st March 2026 ka deadlines tikumba kalong menta ko mo PQB ki state kala nang shimya kata ka policy na menta ka job security jong Nonghikai SSA tikaba ma menta kalong ka very big question ba lada jia ba ka state government kam wanrah ya kata ka policy shwa jong 31st March 2026 hadian jong kata ka banjia yang lada sange ka financial support naka central government kai ka banjia ngi Nonghikai SSA pi kan mento ayu yang ngi bangin yo ya kata ka jinsiu ka bahe ngi do patte ya kan ya ka job jongi ken ka balong permanent mo ngi do no te ha kata ka por da ipat ka jingkeli ka bahe pa ka bi ipat ta ka ipat ngin sai laki kon gi kitike kadang kamla ka job security ban ya ka jingsiu ka ba sumudun yo ka jingsiu ka bahe mentangin yo tangan no tang sipor ngin yo ti hadin jong kata pat ngim tip ka kalawe jongi Nonghikai SSA teta ka daw ngi ka to ka atlik jong mulai October ngi la shim ya ka rai da ka we ka sur kuma mane unanimously and collectively ngi la shim ya ka rai ba ngin I pressure ya ka government ba kan wanrah no ya ka policy nak banta ka job security to ka service jongi Nonghikai SSA Tad hadu ba Nonghikai SSA kila yo ya Kaei ka ba kila dawa ka jing ki jongki kan yai beteng kani ka long ka ba Kaei ka ba kila pensngo ha ka jingkren ka jongki Henry Kaei ka jubab ka ba ka sarkar kan ai ya kani tangka por hi kan batai te parlong lada piton kanu ka jing pensngo halor kani ka mat pila ban tho ki jing pensngo ki jong pi comment section na po bot wat klet ban like share ban subscribe ya kani ka chan ka jongi te tad hadu ka we pa ka por ngade iban ka te mauri na ka bantau forefront media kublai ka por jong pi baro